Kani kadeka Patisi TV. Keteng jangan di ni feel bad untuk mau naik, but keterusno jangan di nepo mau ro like dom, but mentang asa po jiau orang sening. Keteng jangan kadai kintulen ning dok mau naik, ka snong jok nga kadai na po maro lai dom wes kasihel te ngasa shni pade po nongra ngasdang menroy nadu ba nganang kena hi po sansdam kento ngasdang menroy. Let shala upa na jayu la yoi rukma bu samki upa ula mare uras no sanai da jingap kmi manda ula warai di kani ka album kani ka balapan mi kani ide mangi hi de ka jing penmi ide nalade hi maka jing tu jeng album hi hoi ka kum album hi ka Nuksa Babha te ngi i ba ngi de ben long ka Nuksa Babha kan shine pertanyaan ngi pen i de bat tu ngi long ka Nuksa Babha ka ek ba ngi trai kam tam ngi khon jong ublai para samla tu ngi be sta ka kam ka Babha kan tu ngi long ki Nuksa Babha kan ha partai Jingrwai ki badan nak ke album hoi ki dan sport league Jingrwai ba ke Jingrwai king Thup ke Jingrwai wenia yaro kalau Jingrwai ke Bangkok ke Baar ni Jingrwai ke English let the heavens rejoice anta kawan ke Jingrwai yalam yanga ukpa uyam pangnuan anta kawan ke Nuksa Babha try melong bakrau ngin ki kmat skilum pai shu jisu but melong unong penkia. Ganjaro you try bakoy, ganjaro you try da jing lai loy, ganjaro you sim ka jing sok usim alo baro. Ganjaro you try bakoy, ganjaro you try da jing lai loy. Jaro yusim ka jingsok usim alo baro. Akadi ka album ka Nuksa Babha ka shim ya ka jimut i kolong ba ngilong ki Nuksa Babha fi i kini ki sngi ki ya wanta i babon ki dap ki thama ki bon ki dap ki ki jingele te ngi mi kun jong blai pade ngi blai shu hon ba shu pit an ki khma shu i tan ki khma ane to shu snow ki skor ngi degen ban le ai nrai bin le kata pade ai bengin long ba dap to Mynsiem jong blai kan khna ba ben long ken Nuksa chakai parthai kata ka de ka ba ngi bu blai ubu ha do jongi ba ngin penmi ni ka album ru ka Nuksa Babha mar ba ngi i ba bon hi ki bru ki shu ema parthai ki klat yu blai rai akani Jingrwai bangi Jingrwai pada ubleu ai ni bangi dai ban pai shu Yesu
ma ngitip ba hau jisui ka don kelenti ka don kata ka jing pelat ka don kata ka ba ublei ukwa ingi bangin long ba kita ki ba bah kan cika pertai Jaro you seem try keep right Ngan jaro ya make lam dawai Ngan jaro da kisur Jingrwai Jingrwai batumai Ngan jai komu Ngan jai duai Ngan jai syarai Syabong juga Ngan jai komu Ngan jai duai Ngan jai syarai Syabong juga Syabong juga ba thau ni Jingrwai hi kadai ba kadai na la dehi but ka ba ngong la dong ba thau Jingrwai ma namar ba kini ki Jingrwai ki ba ublei ai bangi i ban rai kata kin ka pelong no engi ba habangi i ban rai ublei pade u ai ki Jingrwai kita ka Jingrwai pade kim syukut na tangi ne kim sa tangi andrei kimi pade skiwai pade gitu lang skiwai pade lamba ngi yo ki Jingrwai ngi pelut kapol ban syakri ublei isngo ngi ban syakri ublei u ai pade ki lyrics nanta ki sa pelong yangi pade bangin talk kani kan kapelong ngi ba ngi ben mi ni ka Jingrwai na mangi tip ka de ka jing persat Mynsiem jong ublei na mar la de hi ngi nim lai ai mar dei ka dei ka ba ublei persat Mynsiem kani kan ka long no ka ba ngi wara ini ka Jingrwai na mangi kwa ba ngi im i kwa ba ki wai kin im lang kan ka dei ka tai Lam yang ngasha jing shisha Bangan la na ki jing thala Hikai yang ngahap deng kitma Bangan yang lai na ki jing ma Yang lam yang Yang lam try yang kani ka Jingrwai ba ngin ya ro ka pan pau ba ngi kim khun jong blei ngi de ben ya ro u trai ma ulong ba khrau ngi yai kan ut ki so so trai ma u blei ulong ba khrau but ngi yai ko ngu rek tin jong blei but abang ko ngu ngi yai ben sharai ba duai ka di ka ta hi ba ngi rwai ha ni ka pot ba ngi de ben ya ro u trai ma ulong ba khrau but ngi de ru ban phlai ka tin jong blei ha so dong jong ni ka perthai abang ngi tip mar ka u blei ru abo once ni ka perthai wang kelap ya gospel shas odong ka perthai ya ka tin jong trai te katahi aba unu banget pede uyo ka jing peniam ba unu banget ro la penram lupa kini ka Jingrwai ro ka thau kata na ublei jingi ngi dei bre bakra ngi dei ben yaro ngi dei ben kentiu ngi dei ben it ngi dei ben sharai ngi dei ben duai ngi dei ben imru kumta ka bangi ngi rwai kata ka dei ba kini ka Jingrwai ka thau kini ka Jingrwai ka ba ublei u ai shangi ngi dei ben yaro mana ka sngi bangi trei kinu nu ka jing trei ngi dei ben yaro yo trai kani ro ka dei kata ka jing pla jingi bangi lech kinu nu ki kamru kuju ngi hai don hi college hawa ngi pla ka jing trai kani ro ka dei ka bangi ngi yaro ka dei kata Jaro you try bakoi Ngan jaro you try da jing lai loi Ngan jaro you sim ka jing sok u sim lo baro Ngan jaro you try bakoi Ngan jaro you try da jing lai loi Ngan jaro you sim ka jing sok u sim lo baro Ngan jaro you try bakoi Ngan jaro you try da jing lai loi Ngan jaro you sim ka jing sok u sim lo baro Ngan jaro Ngan kentiu Ngan
Jingrwai ke bangang air wai lang ke de dan south ling bang air wai lang but ke Jingrwai ke Jingrwai ke de ka we ke de bangar wai ke de yalam yanga pa su jisu anta Nuksa Babha te ke Jingrwai ke Jingrwai ke bangar wai yalam yanga ke de baru khoi ke de ke jingalam ke jong try ke jim ke changi ba utrai hiu de nong yalam haki bentak baro kalau haka jim ke changi ma lagi Shem ke jing lagi Shem ke jingale lagi dong ke thamang dan kinu rong smooth ba de utrai ba yalam but kawe ru pa su jisu haka jim changi ikdu shi bon ke jing de dengan Shem ba lagi pas ke diang sekamon lagi pas ke diang sekamon ini yo ke jubab de tang hu jisu hi bengi pa yo ke jubab tinga so thu shisha kan ba de be tang utrai kan bala ban ai ni kata bala ban ai ni shisha kata ke jubab be tang utrai bala ai ban ai shai ni ke bangi ni ang nuot bangi kwa Jing pere me ai mi long ba ko dor tham ban ya các ni ka rupa ya lam minga ya lam trying Shakalan tika jing shai shaka birthday Bat ke Jingrwai ke ba arpat ke di yalam yanga mangitip ba ngi don yunong yalam ubakrau mangitip ulong unong hekai babha uyalam ngi sekelenti ke babha bat inget ru ba yalam ngi sekelenti jong jing shisha jong ke pertai Milong unong hikai Babha man kasih try yang amida Milong kalen tisha bom chuko tang ban ningal ako jingmo Bat ke balai pat kadi ke Jingrwai ke Nuksa Babha kadi ke Jingrwai ke Nuksa ba tu ngilong ke Nuksa sepertai nomor ba ngi plai ke tin jong blai kadi ke ba ka ni ke album ke Nuksa Babha bangi roai Pesha pertai ngai du jingkerman haba ngape ya jing i sherkai hakine isni ba mentai Rai tung in lo ki bana ben
kan ni Jingrwai pada Nuksa Babha kalong ba kumbangi yo jing pen em tingi don ka kumbangi yo ba utrai hi upen em ngi da ka jingai e ge jong u ngiru ngi de ban phla ka ye kata ngim de ban chikut na tang hala de ban ni thok lang ka ye ka jing pen em ba utrai ka de ru ba u jisu hi u hi kai ba u command ru hukum ru bangi ngi de ban phla ye kata ngin phla lang shiki wa ye ka jing pen em ba utrai la pen em ngi de kata ka ngi de Nuksa ka ba hakan ni Jingrwai ru ko ang ba ngi de ban pandap shadu Mynsiem jong blai sha ba ngin phla gospel ru shong ngin phla kati jong trai ru ngi don kam sha ban pandap du Mynsiem jong blai ngim la ban le da ka bor da ka boi ke chongi la de shisha ukpa ujam pangnut kani ke Jingrwai pet katau yu kun sorong uria apa ukpa aba ukun yala ujong ukpa upanya raka jong gaba andri ukpa pade utip ba kam pade u ba unpan ngi ukpa ban on ai andri pade ukpa da kata ka jing seben Mynsiem da kata ka jing ilut jing u ai andri kani pat kapan pangnu ukpa kapan pangnut ukpa andri utip bat ukmi lenti pade hakwi ka sngi on sawan pai on da ka spa jingu kan da lut ukmi lenti bu on sawan pai Akadi ka album berkait ni Jingrwai lang bat I way I anti janga wa skor I melet ba Jingrwai lang I kani ka album tamangai bat I melet janga ka Jingrwai ba Jingrwai duat kadan southly bat ndru tli nang tapat ngarwai marwai Jesus
bakia bas no hangi tang ko way what land ha shu jisu tang ko way what land ha shu jisu cái cái bà sân hàng đó nữa có chẳng cái lòng bà habangi ngap cái Jingrwai nhưng để ngap đã kata bangi ngop tenat thì cái nung con ấy để ngap ba nung con ấy là cái square cái changi perong cái đó nữa cái changi dan tin chong nang rem ni kita ki kentien cái Jingrwai but kau weru kita ngide ban ngap đã cái jisam pang đã cái jisu thu but sayo cái jingkur hu kan utrai dan satrai utrai ban trai lembak itu cái Jingrwai cái jing em cái changi sayo mat hi kamba kan Shu jisu da donut baro bahanga atrai mane yame Why should Jesus da donut baro bahanga atrai mane Kani hi ka bahoi ka wei ka jingalam ti jong i pa e bachkhat e baramding itip kata te ini hi ba yalam mengi syakata ka ba in Mynsiem mi i ba Mynsiem ba yalam mengi bangin dei ben e kari ublai dalam bangi Jingrwai bangi Jingrwai bên con nghe ai hiểu bề mà để ipa jangi ibala isai ban isai ai mà xem mình be fide ben ruai im ong ngi man mi album im tep hiru ya kataro ipa jangi handai kawai kalau bengi ben ruai suki hadu ban ngi dap adu bangi dang lai school kam to ya sang ben ruai hadu bentang ngi dalai degree te ngi smu thok kan kade ga ya ka bau try kan ong le no ya kan ne kan pin ko ngo ba ya ka e ka bau try ong ngi te men ta kan ngi yo ya ka ching chop kan de da u kan de da u blai kan ba ai ka ching chop Bilong unong hi kai Babha man kasi try yang amida Bilong kalen ti sha bom chuko tang ban ni ngala ko jingo ya lam ni nga ya lam try yang nga ya lam ni nga ya lam try Babha Shakalan tika jing shai shika ka Jingrwai ba ka hamyo Mynsiem hi ka dina ki Jingrwai jong Kristamlin wei nong ruai ba sutna hi ban ngap ma ka kalong ka jing Mynsiem shibun haba ngap Jingrwai jong Kristamlin kan hadin ka album dai hoi ka sing ban kong ngi bangin ban penmi ini ka album ba thamai ka Nuksa ba oi adin ka ne ru ngi kwa i ban beteng abang ngi kwa ba ka ai ba ngi im ngi kwa ka kata ngi kwa bangin ngi pen im shu kata ru ngi adan ka jing thumu ba adin ka ne ngin sa penmi isa ka album ka ba har ka ba bot kata Jam bangno marway yalau ko upa jam bangno marway yalau ko kum tau layang jon let shala upa na jayu layo i rukma bapu samki upa ula mare uras no senai da jingap kmi manda ula warai di
haba ngapa sya birthday ngai lu jingkerman haba ngapa ya jing I shirkai hakine kisngi ba menta ba ngape sya pertai ngai du jingkerman ba ngape ya jing I shirkai hakine isngi ba menta just not he gidei baro hi tamba kaba kamlong deep hi kaba kamlong banga don hi kata kaba kwa hi baro kin yo ban kata e ka mlang salang hi kata kadi kaba kawin ke jorwai kaba nyo jorwai bo kaba kren pang ukpa uyang pangnon ukpa uyam pangnon marway yala ukun ukpa uyam pangnon marway yala ukun ukpa uyam pangnon marway yala Shem pangnon marway jalau ko da jik man jong upa long jing kawai bahanta tikala dei menta banyale snova jing tam tu sawa lek man to le risa you kono balaja tangala shampa akan tu hi ki pai ba ma ki Pakistan jingi ngi ban thiet lang ngi di album ban thiet lang ngi di album ba kadi ke Jingrwai ba ke Jingrwai ke ba kenja Mynsiem ke ban ai Mynsiem phi nong sngap kwa ba ngi kwa ba kinu ke ba phi sngap ru phin ke ba phidon ni ke ta ke jingkit ke ba khya ke ba thai ke jimpang ke bun ki babun phidon ka jing jong phi ngai ba phi sngap i ke Jingrwai oblai un pin sting oblai un pen light EP angai la ba phi thiet i ke album kan long ka jingkut khu e yapi but kam tam e ka ba ka long ka hi ma jong trai ka ta di bang kan tu EP ki pai ba so ba ni thiet lang i ke album ka long ka jingkut khu e ke ng sam jong phi ka tai
sakit bakian Bas no hangi Tang kau wei wat let Hai sha uji su Tang kau wei wat let Hai sha uji su Tang kau wei wat let Hai sha uji su Tang kau wei wat let Hai sha uji su Nuksa Babha tongin long shaper thay Nuksa Babha tongin long shaper thay Ray tugin long kibana Bendap na Mynsiem Hakan lang kapertay Benda kubol kipinin Nuksa Babha tugin long shapertay Nuksa Babha tugin long Ni kerpat fi ke pai ba fin ai jing kershan lang yang ni la ka bathiet e kan ke album Nuksa Babha ka dei ru ka gospel album te kador fi thit ini album ade arspa tangka te ka jing thit jong phi ka long ka jing kerku ha ki hima jong utrai ka di jing thit jong phi ka long ka wei na kata ka phi don bentalang ban don bentalang ha ta ka kam shakri jong utrai Ujam bangun marwai jalau ko nganjai ko nganjai duai rai tugin long kibana bendap na Mynsiem dalam minga Kani Gadega Batisi TV